your heart. Hello paralok baroh, kumno phi ïa long? Nga kyrmen ba phi ïa don ïa ka met ba koit ba khiah. Te kumba phi tip ba u Kit u la ïohi ïa kata ka report, un jia aïu ïa u hadien? To leh sngap, ngan batai ïa phi. Haba u Kit u la ïohi ïa kata ka report jong ka kmie, u la ïam kthang mynsiem bad u ong, kane baroh ka dei na ka daw jong nga hi. Da nga shim khia naduh nyngkong ban ïalam check up ïa i mei, katta te im lei lei re. Te u la ñiad ki ummat bad u la pyneh ïa lade bad u ong ba un trei shitom bad wad beit ïa u doktor ban pynkoit ïa i mei jong nga. U la thep ïa kata ka report ha kajuh ka jaka bad u la ïaid sha jan jong ka kmie ban ai dawai ïa ka bad u la pynthiah noh ïa ka kmie lade. Te u Kit pat u la shong pyrkhat marwei kumno ban leh bad ban sumar ïa ka kmie lade. Te u la wad jingtip na ka phone la jong. Katba u dang wad, u ïohi ba bun jait ki jingsumar bad jingdonkam. Te katba u dang peit, u ïohi ba bun jait ki jingeh bad u la ïoh katto katne ki jingtip shaphang ki doktor. Te u la shim ka kot ban thoh ba un ïoh call lashai. Te ha kato ka miet u Kit u khlem dang ïohthiah bha re. U tang shu ïohsngew ba ka kmie ka khih shane shatai. U la ïeng joit ban leit jngoh ïa ka kmie. Haba u peit ïa ka kmie, u long sngewsih, i khia ka mynsiem bad u la pyrkhat bad buh jingmut ba dang lah ban ai jingsumar. Te ynda lashai, Kit u la khie dang step, kot u la dep pynbiang ïa ka bam jong ka kmie jong u bad u la kyrsiew ïa ka kmie jong u ba kan bam noh. Te katba ka dang bam, Kit u la pynbeit ïa ka jingthiah jong ka kmie jong u bad trei ïa ki kam ha ïing. Ka kmie haba ka ïohi ba u Kit u trei ïa ki kam ïing, ka la kylli, phi leh kito, ngan sa lum hi nga. Phi leh ka kam lade, ïa phi slem ban leit trei shibit. Te u Kit u ong, ym lei lei re phi mei, mynta ka sngi te ngan shong ïing, ym leit trei re phi, nga sngewthait. Ngan shong noh bad phi ha ïing mynta ka sngi. Ka kmie ka la lyngngoh ka jingleh pher jong u Kit bad ka ong, shong leh aïu ha ïing bad nga? Khie leit trei, leit kynduh ïa i paralok, kham pyngngad ka jabieng. U Kit u ong, nga sngewthait leit ken mei. Ïa kata ban leit kynduh paralok, ngan sa ïaid kai bad phi ruh ken mei shibit. Ka kmie ka ong, to to, katba me ong. Te ka kmie ka la pyrkhat ha lade marwei bad sngewkmen ka mynsiem ba ka ïoh ban don lang bad ban ai por ïa la u khun lade. Te kumba 10 tam ei ei, u Kit u la call ïa u doktor. Bad u doktor u ong ïa u Kit ban wan kynduh ïa u, ba u donkam ban peit ïa ka report bad un sa nang ban batai ïa u. Te katba shiteng sngi, u Kit bad ka kmie jong u ki la ïa mih ban ïaid kai bad ki la ïarah ïa la ka jasong ban bam sha lum. Te ki la ïa shong kai hangta bad ynda la jan miet, u Kit bad ka kmie jong u ki la ïa peit ïa ka sngi ba ka la jan set. Bad ka kmie jong u Kit ka ong, ani sngewtynnat bad itynnat bha dei ka bneng. Ngam poi pyrkhat re ba ngan ïoh shong kai bad phi khun. U Kit u la phai sha ka kmie bad u la phuh samrkhie bad u ong, teng teng hap shong bad ïaid kai hi em mei bad phi? Te u Kit u la ong, ïa ïaid noh, laba dum shibit. Bad ynda ki la poi ïing, u Kit u la ai bam ïa ka kmie la jong bad la pynthiah ka kmie lade ynda ka la dep bam. Te u Kit u la leit shapoh kamra lade bad u shong ha khmat jingkhang ïit bad u peit sha jrong suiñ bad u duwai ban dup lah ban sumar ïa i mei lade ba kan jah na ka jingpang na ka met jong i. Te u Kit u la kiew noh ha jingthiah bad ynda la step, u Kit u la khreh ban leit shapoh hospital ban leit kynduh ïa u doktor bad u la ong ïa ka kmie ba u donkam ban leit jingleit Bad u la mih noh hangta. Bad ynda la poi ha hospital, u Kit u la leit kynduh ïa uwei u doktor. Bad u doktor katba u dang peit ïa ka report u ong, kane te kumba ka pyni ha kane ka report ka la heh bha ka jingpang ha i. U Kit u ong, katno tharai doktor ka jinglut baroh ka da sumar? U doktor u ong, donkam kumba 5 lak ei ei. Nga hap peit shuwa, lada donkam ban check up te hap wan arsien shi taïew ne lai sien ruh. U Kit u ong, to doktor, khublei shibun mo. Bad u la mih shabar bad u la kulmar jingmut ba kumno un leh. Naei ngan pynmih kata ka 5 lak? Da nga shim loan ruh ngan ym ïoh ba nga shu trei bylla. U la shong hangta ha shuki bad u ong, A Blei, ïarap ïa nga bad pyni ka lad kumno ngan leh. Kaei kane ka jingeh kaba wan hap ha nga? Te u Kit u la shong pyrkhat sah hangta bad u la jaw ki ummat bad un sa ïaid noh ka lynti. Bad ynda la ïaid ha lynti u la kynmaw ïa u Dengdeng bad u la phone ïa u. Te u Dengdeng u la peit ka phone ba mano ba dei bad u la pick ïa ka call. Bad u Kit u ong, E Dengdeng, nga mut kylli na me shaphang katu ba me shim loan shisien. Me shim naei lei? Me leh kumno lei? U Dengdeng u ong, katu ka dei na ka bank me. Balei lei? U Kit u ong, em me, nga donkam nga. U Dengdeng u ong, O di, naduh mynno lei me la sdang ban shim kata ka loan? Haba me ong ba mem sngewtynnat ban shim loan, balei, jia aïu lei? Me la ngop haei haei ne? U Kit u ong, em me, ngan ngop aïu kata? Ba nga donkam kyrkieh ha ïing ta ka daw ngan sa kylli. U Dengdeng u la lyngngoh bad u ong, to ngan sa pynong nga. Katno lei me donkam? U Kit u ong, nga donkam kumba 5 lak ei ei da me ïoh te. U Dengdeng u la kyndit bad u ong, kaei me ong? Balei lei me donkam aïu haduh katta katta? Peit Kit, nga la long kum hynmen jong me. Batai ïa nga, jia aïu, bad wat thok ïa nga. Nga tip ba mem dei re u khynnah ban ngop ha ki kam kai. Don aïu aïu re, me buhrieh ne? Haei me don mynta? Ngan wan nga mynta shitu. U Kit u ong, ym dei ei re me. Ngan sa ong da nga la kynduh. Ngam long re ban batai hapoh phone. U Dengdeng u ong, to me, to ong ïa nga me don haei, ngan wan mynta. U Kit u ong, nga don shane shapoh hospital, nga wan kynduh ïa u doktor. U Dengdeng u ong, o balei lei, me shitom ne? U Kit u ong, ngan sa batai da la kynduh markhmat. U Dengdeng u la ong, to ap ta, nga la poi hangtei shaphang. Ap beit nga hangto ma. Jia aïu Kit? Bad u Kit u la batai shaphang ka jingpang jong ka kmie jong u ba donkam kumba 5 lak ei ei ba kan ïoh ka jingsumar ïa ka kmie jong u. U Dengdeng u la ong, to phah leit peit biang me ïa i mei sha uwei u doktor. Phah leit peit biang, ïoh kam dei ruh. U Kit u la ong, ngan ïalam kumno ïa i mei haba khlem pat tip re ba nga la tip shaphang ka jingshitom jong i, bad ma i ruh i khlem batai re ïa nga. U Dengdeng u la ong, te men leh kumno lei, me rah kane ka report jong i mei jong me. Tangba ka biang da ïoh leh check up biang. U Kit u la ong, hooid ka report nga la rah nga kein. U Dengdeng u la ong, te ïa ngin shu pyni katu ka report. Nga don me ba ha ïing ba dei doktor. Te ki la ïaid noh nangta bad ynda la poi, u Kit u la pyni ïa kata ka report bad u la kren ïa u doktor. Katba u doktor u dang peit ïa kata ka report, u Dengdeng bad u Kit ki la ïakynduh ka mynsiem. Bad u doktor katba u dang peit ïa kata ka report u ong, katkum ka jingi jong nga ha kane ka report te ka la jynjar ban sumar ïa i. Sa ka snem jong i ruh ka la heh. Lada ka kurta jong i ka kham biang te ngi dang lah ban pynkylla. Mynta te lada ngi sumar ïa i, ka lah ban shitom shuh shuh ïa i ruh. Nga te nga ong, ka bha ba phin pynlait por bad pynhun pynkmen ïa i. U Kit u ong, kumno doktor kumta? Lah em ban sumar ïa i? U doktor u ong. Hooid nga lah. Tangba ka long pynleh noh ïa ka por bad ka pisa. Bad ngan hap ban test shuwa ïa i ne examine ïa i. Tangba nga shu thikna ka long kumno kumno teng teng, kine ki report ruh kim da pynpaw than re. Te ka daw lada nga ïoh check biang nga ruh, nga lah ban pyrkhat ne pynsumar ïa i ruh. Ka kham biang na bynta i mei jong phi ruh. U Kit u ong ïa u doktor. Leh lano doktor kata ka check up? U doktor u la ong. Katba phi ong ma phi. Tangba nai pynslem re. U Kit u la ong. Lashai lada nga wan long em? U doktor u la kohnguh ka khlieh bad u la thoh ha kata ka kot ïa ki jingdonkam bad ynda la dep u la ai ïa u bad u ong. Da leh test lashai te sa rah kane shapoh, sa ai ïa ki shapoh ba kin ym pynslem re. Bad ynda la dep phi lah ban ïoh ïa ka result bad sa wan pyni ïa nga mo. U Kit u la shim bad u la phai sha u Dengdeng. Pynbok ban ym pat lei lei bad u Dengdeng u la kren ïa u doktor bad ki la ïa mih noh nangta. Katba ki dang ïaid, u Dengdeng u la ïohi ïa u Kit ba u bat skhem ïa kata ka kot bad u la phuh syep. U Dengdeng u la ong, Kit, wat khuslai re me. Ym lei lei re i mei jong me. I long i briew iba khlaiñ bor bad kane ka jingpang kaba don ha i mei jong phi kan sa jah noh. Ïa ngin leit sha shi ïing ta. Ngin ïa kren ïa i mei jong me. Bad ynda la poi ïing, u Kit u la peit ïa u Dengdeng bad u ong, ngan ong kumno lei ïa i mei? Ym lei lei re me. Shu ong beit ban leit check up. Thaw beit mong kumno kumno ruh. Nga don lang nga ruh. Ngan sa ong lang nga ruh. Ïa rung noh me. Te da ki la rung shapoh ïing, ki ïohi ba ka kmie jong u Kit ka shong hapoh kamra shatja bad ka buh jingtah hapoh ding. Bad ka kmie jong u Kit ka ong, ade, phi la ïa wan mo? Kumno Dengdeng phi poi mynta ka sngi shane? U Dengdeng u la ong, nga wan peit ïa phi ken mei. Ba nga sngew kynjah ïa phi ba ngam ju ïohi shuh la katto sngi. Ka kmie jong u Kit ka ong, o, nga khlaiñ ken. To shong, ngan buh sha nga ïa phi sa. Te ka kmie jong u Kit ka la buh ka sha ha ding ban ai ïa u Dengdeng bad ïa u Kit. Bad ka la leit shongkai bad ki bad ka ong ïa u Kit, Kit, phi peit lang sa khun katu ka sha ba nga buh ha ding. Bad u Kit u ong, to ap ta mei, ngan ïa peit nga mynta bad ngan sa wanrah nga syndon. Te ka kmie jong u Kit ka la shongkai bad u Dengdeng. Bad u Kit u la wanrah sha ïa ki bad ki la ïa dih lang hangta. Bad ynda la dep dih sha, u Kit u la peit ïa u Dengdeng ba um sngew nang da ban ong ïa ka kmie lade ban leit check up lashai. Te u Dengdeng u la ïohi ïa u Kit ba um nang ban ong bad u la peit sa ïa u Kit ba balei um ong re. Te u la khot ïa u Kit bad u la ong ïa u shabar bad u ong, balei Kit mem ong re? Bad u Kit u ong, ngam sngew nang re ban ong ta ka daw. Te u Dengdeng u la ong, ong beit me, mem kwah re i mei jong me ban jem? Bad u Kit u ong, hooid ngan ong kein. Te u Dengdeng u la ong, ïa, ïa ong beit mynta. Da long kumno kumno ruh. Da la ïa rung shapoh, u Kit u la ong ïa ka kmie jong u, mei, lashai phi hap leit bad nga. Ka kmie ka ong, leit shaei khun? Bad u Kit u la ong, phin hap ban leit check up. U ong u doktor ïa nga mynne, phone ïa nga. Te ka kmie ka la lyngngoh bad ka ong, balei ban hap leit check up biang? U Dengdeng u la ong, phone doktor mynne mei, u ong ïa ngi ba phin hap leit check up biang. Te u Kit u la peit ïa ka kmie jong u bad u ïohi ba ka long khuslai. Te u Dengdeng u la ong ïa ka kmie jong u Kit, mei, ym lei lei re. Nga tharai u doktor kwah ban check up biang sa shisien. Ta ka daw u phone ïa ngi ruh. Ngan sa wan lang nga lashai ruh ban synran lang ïa phi. Ka kmie ka ong, ngam lei lei re khun, tangba to sa ïaleit lang lashai. Te katba ki dang ïa shongkai bad la jan miet artat, u Dengdeng u la ong, mei, ngan ïaid noh phi la miet. Bad ngan sa wan lashai mo ban synran ïa phi. Bad u Kit u la leit buh ïa u Deng Deng sha surok. Bad u ong ïa u Kit, kumne lei da Kit, don bok ba kan ym dei da katu ka jingpang. U Kit u ong. Bad u Kit u ong, don bok kin ba kan ym dei ei ei da. Te to sa ïakynduh pat lashai mo. Te ki la ïaleit noh sha ïing. Bad u Kit, bad u la kren ïa ka kmie, sa ïaleit lashai dang step mo mei. Mynta te thiah noh, sa ba la miet. Phin hap ban khie step ruh lashai ban leit shatu. Te u Kit u la pynthiah ïa ka kmie. Bad u la leit shapoh ka kamra, ynda la thiah ka kmie. Te u la shongkai haduh bad u la pyrkhat ha lade marwei bad u ong, don bok ba kan ym dei da katu ka jingpang. Bad u la kiew noh ha jingthiah bad un sa ïoh thiah noh. Te paralok, kan long kumno mo kane ka report kaba ar jong ka kmie jong u Kit? Hato u Kit un duh noh ïa ka kmie la jong hadien? Sa ïakynduh pat ha ka part 11 mo. Bad sa da ïa comment ruh mo. Bad khublei shibun ba phi ïa peit ïa kane ka video jong nga. Bad sa dang ïoh ka met kaba koit ïa baroh mo.